Ka samla dai phi lamare arpasaus nemrta kanong ruwa hip hop hakba hakirinsa na tip yaka kum ga rebel kala pelat yak album jingruai ba marway jongka kabla ai kerteng new riot ka jingruai ka ba penki da ka bor ka batmai bar khubor ka ba persha ban sha kentan ka rebel ling bagi sur jingruai jongka kalawan ra yak dor batmai ka rukam ruai ka hip hop kari India. Ka rebel ka day ka bana ka shnong nangba West Giant Hills Meghalaya. Ka rebel kelas sedang ban taulat hi yala di ha kalumpung hip hop ha South Asia bat Asia da ki jing ruai bat mai ki bapun pau ya ka jing shisha klem tiang. Ka new riot kam day tang ka jing ruai ka day ka jing pen bana. La tau ha ka por jong ka jing ya kendu jing e ba shimen. Ka rebel kalapan kala ya ki jing sngo shagi sur jing ruai ka ba pediang ya ki jing e kum ka telong jong ka bor. Kala batai da ka ba ong ka jing ruai ka day ka bala kha na ka jing bitar ka jing long ka ba pelong ya phi ba pin sngo ba pin im ka day halor ka jing pan kala dor ya ka jing bitar ba ka jing sngo si na ka benta ka rebel ka jing bitar kam day ka baday ban bu ri ka day ka jing long brio bar ka ba ka dawi ka jing ki win jong ka perthei hi ha ringkat ka jing atri lang bat unong penmi ne producer uparimal shayas ka rebel ka day ka balayo mensim lingba ki jingruai pong but Memphis rap ka new riot ka long kham palat banya ka jinglong bashimen ka day ka jing khot ikinong ngam banya kendu ela ki jong ki jing sngo ka rebel ka nget ba ka jingruai ka day bandan nya ka jing sngo om ka jing batai kala ong nakabenta jonga ki jingruai ki long kum ka yit khmi POE haki ya ka ka bala dan lupa hapo jong phi laki yo sngowi ka jing bitar ka jing lait lut lani ka jing pen ko bor kani ka jing ruai ka longkum ka jing pen kin mau ba ki jing sngo ki bangi shem jing e ki dei ki ba plong ya ngi ki ba shisha shabar jong ka studio ka rebel ka deiru ka balaya shim benta ha ki live platform ba pau khman kalaya shim benta ha ka Spotify's rap 91 bat kalapan khre bane shim benta ha ka Rolling Loud India 2025 da ka baya shim lang ha ka rinsan bat ki klor ba pau khmat ka perthei